Welcome to KBM Review. Nengkong ngaku aban ai ku blay kerpang. Ya pi baro ki subscriber ki bala ai jing kershan ya kane ka channel ka jongi. KBM Review presenting Noah. Kumba baro ki niam ki yadon la ka jong ka history. Bat ka jing shisha jong ka history. Ya ki bangi ju yosngo na ki apartment ki jongi. Bat ngiyo puleru hakikat. Kumta ka neru ka de ka jing jia ka bashisha ya ka bala shim na ka Bible. Bat hakani ka khana la ya thu shapang ubreu bat ka breu ka banangkong u Adam bat ka im ya ki ba ublei ula thau kila pen ken ya hikum ki jong u bat ula be no eki na ka per Eden hadin kata kila yo ya laingut ki kun senrang ki ba kerteng u kany u Abel bat uset u kany ula penyap no ya Abel bat ula pet syaki benta jong ka mingi hadin ba ula po sya mingi ki watchers ya ki bangi ong hakten parang ki de kita ki baju long ki angel nrei na ka daw jong ka jingle palat ka jong ki u blay ula penhap no eki syagane ka khendo kumta kila kelalong kita ki watchers ki balong kum ki mau kila ai jaka sa ya u ki watchers ki de ki ba u blay ula bread no na beneng bada ka jing yarap jong ki ni ki watchers ka hima jong ukany kala nang roy bat kala kelalong kawai ka civilization nrei kini ki breu kilong ki basneo bat ki barunar haduk kata-kata bat ka perthei kala sedang banjot naka daw jong kini syakawai pat ka jaka lapen i ya uwei pat ukun jong u Adam u bakerteng uset bahaka pateng ka bahnyo ula yo ya uwei ukun senrang u bakerteng ulamek ru ula don uwei ukun u badang red bat ka kerteng ka jong u ka dei u Noah ulamek udang yathu khana ya u Noah syapang ka jinghiar pateng ka jong ki hakata hikapor kila yosngo badon bawan hangta ulamek ula phari no ya Noah bat ula lej ban yakren bat kita ki breu ki balawan hangta kini ki de ki pat jong ukany ki bala yawan ban wat ya uwei umau koridor ya ubaki khot u Zohar unong yalam jong kini ki pat u kerteng utubal kany ulamek uong ya utubal kany pakane ka de ka khando ka jong unong bu nong thau ka bamut ka jong ublei bat ki ai baro ki badon hakaru kidei ki jong uplehi utubal kany ula dom bat uong mekren syapang utau nong bu nong thau ubala timpap ya ki pat ki jonga hadu baki lahap ban mat ya ka jing syak thengan bat ka jing kordit hakata hi kapor ula yoi ya ka wei ka jing sop ha ka khti jong ulamek bat ula tip ba udei ubahiar pateng na uset kumta ula se ya ka white lam bat ula penyap no ya ulamek unowa pat udang ri ha uwei umau bat ula yo ilut ya ka ne ka jing jia hanrei namar ba udang rit palat syam lala ban le ne ban yarap yala ujong ukpa kumta ula phet yap no yala de nangta la yaj bun teli kisnem unowa ru ula he bat ula syom kurim bat ula don ru laingut ki kun senrang ha kawai kasngi kat ba udang don bat laki jong ki kun ha uwei ulum la jaw ko si jaw na beneng bat la phu ru kawai kasentio hangta unowa ula kandit ban yo i ya kata bat ula khmit shabneng hanrei don lo ne ka jing dum slap unowa snguthu ka ei ka bajia bat balei ba kajia kumta hakata hi kapor lawan ka wei kamrat ka balak mensau kata kamrat ka dei ka balak syasiat da uknam unowa ula lej hajan ban pe jaka hanrei lawan no ka to ka ningut ki breu bat ki laong ya u ba kata kamrat ka dei ka jongki namar ba dei maki ki balak siat jaka hanrei unowa ula ekon bat kita ki breu namar lada umle kumta kin sa penyap no ya kata kamrat hadin kata ki kun jong unowa kila keli ya u balei baki penyap ben ya ki merat kumne balei baki bam ya kadok jong ki unowa uong baki perkat kin klan bor da ka bam ya kadok jong ki merat uwei ukun jong u ula keli hatu kata kadei ka basisha baladangi bam ya kadok jong ki merat ngin long ki baklan bor unowa pat uong ngin klan ka bor tang na ublehi mdei na ki ki bangi bam bat kumta kila ya lej no syayeng hakata ka miet unowa ula pho sneu bala jaw biang kata ka si jaw hamadan bala mi biang kata ka sentio nangta uyo iru babaro ka wei ka perthei kala ngam lut hapo bat ka perthei kala wai hakata ka por ula sngutu bakani kamdei tang ka jing pho sneu hanrei ka de ka jing pen pau sna ka jong ublei basyen hi kan sawan ka jing jot ka jing julor ha ka ne ka perthei na kata ka daw
ula ya lamlang ya ki kon ki kti jong u barok bat ula lek kendu ya uparat u jong u Methuselah. Nrei tepat ba uparat u jong u udang im ne ula yap tang bahaka jing pos niu ula yo I ya kadur jong Methuselah nakata kadaw udon ka jing shania scam ba udang im ha kane ka juk ka baki ya im ki jing ya thu lupa bat ki jing pos niu ki ju long shisha bat menta Noah lembat ka yeng ka sem ka jong u kila ya mi ban le ya shem bat uparat u jong u ha ka jing ya linti ka jong ki kila lap ya ka wei ka khna ret ka bala man saujur ka kerteng jong ka ne ka khna ka dei ka ila bat ka ya thu ya ki badon ki breu ki bala sho la dat ya ka Noah u ong wat om kuslai pinom lele ha kata he ka por ki yo I bala don sibun ngut ki breu ki bala wan na den jong ki bat kini ki breu ki lamut ban penyap ya Noah bat ya ki khon ki kti ki jong u Noah ula ong yang in ya pet no ula ra ya ki ila ndre kita ki breu ru ki la bot ya ki nadin bat ki la jan lap Noah ula ong ya uwe u khun jong u shem ba pej bha ya ka kemi ka jong u Noah ula pen kre ya la de ban ya khun persha ya kita ki breu ki balawan hajan jong u ha kata hi kapor lawan poi no uwe u watcher hangta bat barok kila sange shua ban pej ya uta u watcher ula attack ya Noah bat Noah ula mensau anda ula kendit benreu usyam ya la de ba udon bat kayeng ka sem ka jong u hi kini ki jingjia kila jia ha ka wei ka jaka ka bolongkum ka parmau bat ha barok saudong la don daki watchers ha kata hi ka miet uwe u watcher ula wan ha Noah bat uong sngob ha map yanga bangala penting ya pi ukun jong Noah ula keli balai ba me yarap yangi uta watcher ula yathu ba ublei ula thau yangi hakasngi ka baar hakaju kasngi ka bala thau ya ka beneng ula thau khnang yangi ban pe ya u Adam bat ka im ula ongru bangila yo I ya ka jing ya I u Adam bat ka im ngila yo I ru ya ka jing jot ka jongki bat habangila isn ya ki ngila kum rengkang no ya ka hukum ka jong ublei hakata ka por ngimpat ka lamau ngidang long ka jing shai hanrei hadin bangila penken ya ka hukum ka jong ublei ula bret no ya ngi na beneng shakhndo hadin balawan hap sene seperti ngila syatap daki mau bar ka khndo hanrei wat lakat taru ngila yarap ya ki breu hakane ka perthei ngila hikai lut ya ki ya ka ka bangi tip mangi haka jing shisha ngiki watchers ngila yarap ya ukun jong u Adam ukan bat ula la bat penyar ya ka hima ka jong u keleng ula pendon kam bakla ya ka jingker khu ka jongi ya u bat ula yang ya le persya kala yangi ula penyap ru ya ki pat ki jongi handrei hakum kata kapor lawan yarap no uwe u breu yangi bat uta unong yarap ude uparat jong me Methuselah ngila duai ru ya ublei bon pediang biang yangi ban ya don rengkat bat uha beneng handrei jubab handrei mame pat me ong pa me yo sngow ya ka jingkhot ka jong ublei nakata kadaw ki breu jonga kim don ki basania ya me une u watcher uong kumta namar ba Noah ula dep ya thu lupa ya ki handrei don banget ya u namar u breu upala le persya ya ki hukum ki jong ublei bat kila pen sngosi ya u kila sedang ban penjot ya kane ka perthei handrei une uwe u watcher pat usania ya Noah bat uong bangayo I ya ka syap jong Adam hame ngalawan khnang ru shane ban yarap ya ki bahiar petek na u Adam nakata kadaw ngayarap ya me hadin kata kini baro kila poisha uwe ulum ya uba Noah ula yo I ha ka jing pos niu ka jong u uparat jong uru usa ha utahi ulum bat haba Noah ula kiu sha clear jong uta ulum ushem ba uparat jong u udang im Noah u ya thu ya u bangala pos niu ya ka kaban sa penjot ya kane ka perthei barok ka wei handrei omsham la yo I pat kumno ban yo lait na kata ka uparat jong u ong ublei ula jit ya me badai ma uhi uban pen I ya kalat kalenti ka badai ha kata hi ka por Noah ula yo I ya ka wei ka jing itu pau baka perthei barok ka wei kalangam lut ha kata ka handrei la don pat kimrat ki pala jingi bat la yo mi sabar jong kata ka ula yo I ru ya ka wei ka yeng liang bat kata ka jing yo I pau ka jong u kalakut no hang tahi
Uparat jong ula ai hu ya uwe usembai. Bat ula ong ba une usembai udei nakakper Eden. Ha kabala judon Adam bat kaim. Noah ula shim ya uta usembai bat ula hiar na uta ulum. Hadin kata ula thong ya uta usembai ha kawai kajaka bat ula thia no menmiet. Onda ula ki men step pat uyoi ba uta watcher ubalawan ya lam nanti yaki ula syakum syate no haki arngut ki wei pat ki watchers namar kat kum kajing sngothu ka jongki uta ula long unong shet kala ya kajat ka kenja ka jongki namar kim kwa ban yarap yaki breu lawan unowa hangta bar ula persyang ban khanglat yaki henrei uwei nap deng jong kita ki watcher ula mut ban penyap ya unowa haswa bu unyo penyap lami kensan ke namadan kata ke kalami na kata ka jaka hakaba unowa ula thong ya usembai bala ai da uparat ujong kata ke kala nang he bar kala tuj keleng da ka jing tuj jong kata ke kata ka jaka ka bamju don watang iwei plang ro kala sedang ban kelalong ka klauba lausan ukun jong unowa ukeli ke kane unowa pat ula ong ye bangin yashna ya kata ka ying liang ka bala hukum ublei da kini ki diang ki watchers ro kila sedang ban ngej ya ki jing ya thu ki jong unowa ba ka de ka jing penpau ka jong ublei hi ya bat ki ong ya unowa bakin ya rap ya ban shna ya kata ka ying liang kani ka ying liang kam dei tang na ka benta ka jong unowa bat ka ying ka sem ka jong nrei ka dei na ka benta jong baro ki ja jing thau ki jong ublei ha kane ka perthei kanthop lang ya ki bayat ki bapar bat ki baher ro kumju nakata kadaw ki hap ban yashna daka liang ka bahe bat kala simpor bun snem yaki ban sna pandep yakata ka yeng liang hadu baki khun ki jong unowa ro ki la he la samlalut hakawai kasngi lawan her sibun ki sem syakata ka yeng liang namar bala hukum yaki da ublei nakata kadaw na baro ki jaj sim la yawan lut sijur hangta kenang ba ondal apun jot lut ya kaperthei kini ki sijur ki bandon ha kata ka liang kin nang la ban penroi syu ya lade hadin ka to ka nepor lawan lut baro ki jajing thau sijur bar unowa ro ulas ngothu baka jing slei kala hajan ha kata hi ka por lawan poi uwei ubreu ubala penyap ya ukpa jong unowa ulamek unei ubreu udei utubel kan uong ya unowa pa ula yos ngoteng sap hakikam ki bapla handrei jungai ula sedang ban ngai tat enda ula yoi ya kisim bat kimrat lai phojat ki balawan syakata ka liang utubel kan pat tip syapang kata ka jingslei kaban saja handrei unowa ula ya thulut ya uong ba ondal ajia kata ka jingslei hakane ka perthei ngi hap ban pelai ya ki mensiam ki balui utubel kan uong bangam tip syapang ublei handrei ngalai os ngupat ya kasur jong bun sien uong ba ublei ula iben yangi bat ngila long konsbet shisha handrei wala kataru utubal kan udang kwa bandokol ya kata kajaka ha kata kapor unowa ula ong ya ngadei ubala hiar pateng na uset bat ngila dep ban yasuk bat pi ka bhaye pi ba pin lej phai no salaki jong ki yeng Adam ula don lai ngut ki konsenrang kan Abel baru set Noah udei ubala hiar pateng na uset utubal kan pat udei usembai jong ukan hangni ngiyo pala don sibun ki breu ki balawan senran ya utubal kan ulong rukum usim ujongki nakata kadaw ulawan man kini jubor ya kata ka ying liang ka bala thau da unowa handrei kita ki watches ki la yeng lot hakata ka por ya ki ba utubal kan umpat yo hadu mentah habaki yo ya kita ki watches ki breu jong utubal kan ki la tiang lot utubal kan uong ya unowa me ya thu syapang ka jingslei kaban saja lada kalong sisya kumta ngarung aku ban runglang hakata ka liang ka jong me ka ba melasna unowa pat uong kum ya me ubreu ubarunar on don jaka hakata ka liang ka bangan sathau hadin kata utubal kan ulamut yaj no nangta handrei ula phai dien biang bat uong ya unowa ngam tiang ya kata ka jing ya thu lupa ka jongme ngam tiang hiro ya kata ka jing slei kaban saja ya kata ka jing jot kaban sawan handrei wat lada ka ja sisya kum taro ngan sawan phai biang rangkat ki sipai ki jonga
bat ha kata kapor ngan wan ya lam arsha ya ki breu ki jonga ula lej no bar ula stang man thau shibun ki atiar ki ban ya le thma namar ba ula perkhat ba unhiar thma persha ya unowa ndrei ki pa jong utubal kain ki ya kandu ya ka jingkordet ki hab ban sha thngan nakadaw jong ka jingdup ki ong bangim kwa ya ka thma ndrei ni skodon kam palat ya ka bam sha ka wai pat kalyang uwei ukunrit jong unowa ubakar teng usyam ula ong ya la okupa papila kular ban penwat breu no yangi lano kita ki breu ki bandai ki lok ki jongi kinwan unowa uong wat nompat perkhat ya kita perkhat shwa bangi haban sna pendep no ya kata ka yeng lieng ka ba ublei ula hukum ya nga perkhat ya ka kam ka bangi haban pendep wot namar kat kum ka jing penpau ka jong ublei hanga ka jing slei kala jan ha kata ka por usyam ula les ngosi bat ulej no nangta unowa pat uong ya ka long ngi haban pendep ya ka kamram ka jongi ya ka ba ublei ula pha namar ha ka wei kasngi ngirung in sayap no kumbalong lep ki we unowa udon laingot ki kun senrang bat don ro sakawai ka kantei ya ka bakila pelaj em ha ka por bala don bamut ban penyap ya ka kane ka kantei ka kerteng ka ila bat ha ka ta ka por ka bakilap ya ka kala man saujur na ki banta jong ka kapo na kata ka daw kamla syu ban pun kun unowa uperkat bahadin ka jing slei wat lada kilaj em makanaro lada upanya syong lok no ya ka ila bat uwei na ki kun ki jong u ndrei ka yeng ka sem ka jong u kan omroi u ong ru bahadin kata ka jing slei ngi barong in ya yap lot bat ki jaj ban riu hasla pertheiru kin sadu jaj lot bat le se kata ka dei ka mon ka jong ublei ta lok ka jong nowa kala sngo puslai palat ya kata na kata ka daw kala le je kendu ya Methusela u badeiru uparat jong nowa bat kala ya thulut ya u shaphang ki e baro ki ba unowa ula kren haka ndrei Methusela pat da simkia ya ki jingkran ki jongka haka wei kasni kat ba ki ila kadang yaj ka ya khlau kala ya kandu ya Methusela uong ya ka papila sa bat ki kun ki kti ki jonga la shpos na manta phila long ka banta jongka yeng ka sem ka jonga ndrei hakine ki shpos nem ngampat yo ban ai ru em ya phi hadin kata ula serpa ya ka kpo ka jongka bat kata ka jing sitom ka jongka kala jam no ka ilaru kala skothu ya kata bat kala kemen sikat de kala lej sha usyam bat kala kedup ye ju hadin kata kala de ka por jong ka jing slei bat baro kila haban lej rung no ha kata ka ying lieng ndrei upara jong usyam ubakar teng uham don hangta udang lej wat ya ka breu na bentala de ban long ka lok ka jong u bat ula ya kenduru ya ka wei ka kentai kilawan sakata ka yeng lieng baro arngot kata ka kentai pat kalangat ka kejat hakawai ka jing riam ran uham ula persyang ban pelaj ya ka ndrei la hakata hi ka por utubal kan berkisipai ki jong u kila yawan sakata ka yeng lieng namar utubal kan ula tep ba jing slei ro kan sajian ocean bat menta ukwa ban kni jubor ya kata ka lieng ba un yo pelaj em ya lade bat ya ki breu ki jong u uham udang yele ban pelaj ya kata ka jingriam ndrei lawan no unowa hangta bat utan jubor ya uham kata ka kanthai pan kala sha i no hangta marwe kini baro kila ya tur shakman nadin jong kipat lawan ka kun hun sipai ka babun pai banwan yele persaya unowa ndrei la yeng no ki watchers hakmat bat khanglat ya kita ki sipai unowa bat ukhun jong u uham kila yo ban rong hakata ka lieng kat baki watchers bat ki sipai jong utubal kan kidang yele thma hakata ka thma bun ki watchers kila sha penyap haki pat ki jong utubal kan ndrei haswa bakin yo poi hakata ka yeng lieng lawan ulaba bajur mat ka kala tuj nasaka diang ban nasaka mon kita ki breu baro ru kila ngam jelop hakata ka kata ka yeng lieng ru kala sedang ban per hasla suki barok ka perthei kala sha tablot hakata ka jing slei bat layu i ya utubal kan bauri ya lade hapo jong kata hi ka lieng bade uham ubala ya rap ya utubal kan ukeli ya uham balai me ya rap ya nga uham uong bakato ka kanthei ka dei ka banga kwa ban ya lamlang hapo jong kane ka lieng bakan long ka tanga ka jonga ndrei ukpa jonga ula i benya ka ban yap no marwe utubal kan ukeli ya
kata kamut nekwa ban keput ya lau jong ukpa Henry uham jubab hadin bala ayat katu kat nesngi ka ila kala shitam bat haba kala lej kalok jong unowa la tip bakala armet na usyam hakata kapor barok kila ya kemen lut bat kila ya lej ban ya thu ya unowa iong ya baka ila kala armet unowa kendit bat uong kata ka bamla ban long namar kane kadai kalengki kumno kan su armet Henry kalok jong unowa kaya thu ya bakal ale ya kendu ya metu sela bat de lengba ka jingker khu ka jong ka ila kala yo ya ka jingkhia unowa ula bitar lep bat uong ya kalok jong phila pen khenya ka hukum ka jong blai ki barok kila long le no lut bumi no sabar hapren ka jingjur jong uslap bat ula lenjar uong ya ublai me hab ban jubab ya ki jingkeli ki jonga balai bakawan ja kumne Henry ublai jubab ya hang tahi lawan ka ila ukun jong bat barok siyeng unowa uong lada phikha ya ukun sinrang unlong ubreu bakhaddu hakane ka perthai bat lada phikha ka khun kanthai ngamban se ngan haban penyap hiyaka dalaki jong ki kti namar ngam kwasyu bandon breu hakane ka perthai kata kade ka hukum ka jong ublai kalok jong unawa kala persang ban pensngo thu ya Henry unowa sngap ukwa tang ban ko ngo ya ka hukum ka jong ublai layo iru hangne ba uslap ula sange Henry ka kampat rengat unowa ula penheru ya ka wai ka tengap bakan wanra ya ka kubor la ka perthai kala biang ne am bakin ya mi na kata ka ying liang Henry kata ka tengap ru kamwan phaisyu usyampat ula thau ya ka wai ka liang ka baret ba on yo mi no nang ta bat kalok ka jong namar kwa balada yo kun kanthai kan sya panjap no hok pa jong hakapor ba usyam mar kalok jong kila kre ban mi no nang ta da kata ka liang ka ba ula thau unowa ula yo yaki bat haka jingdom ula thang no ya kata ka liang kumta kimyo lat su pan phet nang ta ukun khadu jong unowa ham ula ngop haki jing pensoi ki jong utubal kan bat ula yalam yala ukpa sabadon utubal kan hang ta kila ya syo hadu bana men saujur baro arngot ka ilapan kala sukha bat kala khaya arngot ki khun kanthai ki badai ki khun senrap kila khoslai la silun namar ba unowa ula berngem lupa balada ka khaya ki khun kanthai un penyap hi dalaki jong ki kti ha kata ka jing ya khun unowa bat utubal kan ula jan yo penyap no ya unowa haswa ba un yo penyap ula ong ya unowa ngala de ban penyap lang ya me hakapor hi banga penyap ya ukpau jong me Henry haswa ba un yo penyap ya unowa lawan no usyam hangta mar ula penyap kala ya utubal kan kalieng jong kiru kala le tenra ya we ulum bat kala sakut no hangta hi bat menta unowa ula le sakajaka hakabaka ila kala khaya arngut ki khun senrap kalok jong unowa kathok yu baka ila ka kha da ki khun senrang Henry unowa pat ukwa ban pej ya kita ki khlung namar ba ula sngutu baka ila kala kha da ki khun kanthai ula lej hangta habadon ka ila pat ulap bakadang bat ya kita ki khlung habaro arteli ki kti ki jongka uyo baki de ki khun senrap bat ki dang yam artat ka ila kala karpat jur ya la ukthau ba unam penyap ya kita ki khun ki jongka unowa ula pediang ya kata ka jingkar par ka jongka bat haba kita ki khlung kila snap unowa ula pej ya ki la yo haki khmat jong ya ka jing bat ka jing isen ka ba udon ya la ki jong ki khun ksio na kata ka daw som la nut ban penyap ya ki ula pej sa suan bat uya kran bat ublei uong ngamla ban le ya kane ka kam bat menta unowa ula penher saya ka paro bakan wanra da ka sladiang khenang bakin tip bakata ka kala arngat lut ne em syaki wei ki benta jong ka perthai kata ka paro ru kala her bat kala wanra ya ka sladiang hasentur jongka hangta unowa ula tip baladon ka khendo baladon ru ki dieng ki se hangta baro kila ya kemen lut bat kila ya poi ha ka wei ka deulenong ha ka baladon ki plang jerngam baro saudong Henry unowa ya sa langshu bat laki khun ki kti namar ula sngo rem bar ula sngo si palat ya ki jingle ki jong ya ki ula le sa no marwei hakawei ka krem bar ula ngop ha ka jing di buat ba un la ban klet ya kita ki jing sngo si ki jong hakawei ka sngi usyam uham bar ka ila kila poi hangta
kilayo i ba unowa ula thia landang hamadan hadin balayo i ya kata ka jinglong ka jong unowa hamru ula rai ba un phet no naki ba un sa no marwe ula phet no marwe syakari ka bajengai unowa usngau si usngau kia ka mensiam namar ba usngau kumba ula shet kala yala kalok ba ya lagi jong ki khun ki kti nakata ka daw ula pensitau miala de daka ba phet no sajengai naki handrei ka ila kalawan hau bat ka ong ublei ula IT lut hapi ya ki aka baro bat phi jiet ya ka jingle isn a bat ya ka jing ie nakata ka daw phimsham la penyap ya ki khun ki jonga unowa ula sngo hun siam ya ki jing kren jong ka ila kumta ula lej biang man ya kandu sa sisien ya la ka jong ka lok bat ki khun ki kti ula kar khuru ya kita ki khun ksiu ki jong u bat ya ka ying ka sam jong u baro bakin ya long breu kin man breu bat bakin nang sapriang bat kin nang roi hakeleng saudong jong kane ka perthei bat kumta kani ka khana kala poi sa ka bakut ya kani ka film la release house name arhajar khat saw bat ki jinglut jing sap ban panmi ya ka kala kot sa ka shispa $1 million kani ka film kala kamai hadu laispa $1 million ha ka box office nga kermen mapila itenat ya kani ka khana kabala sot na ka bible ngin saya syambiang ha ka wei pat ka episode ban yo sngo ya ka jing batai syapang ka wei pat ka khana koble shibun ya piki parlok ki bala karshan yagi na ka wei ka por sya ka wei pat uble on kar kho ya pi parlok ba ye lada pia itenat iki program ki bang ya pen i hang ne nga karpat jur ya phi ba phen ya ai ka jing karshan ka ba pura ka jong phi da ka ba like bat share ya kane ngin saya syambiang ha ka wei pat ka episode koble shibun koble syah jarngo